khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Arngut ki khynnah ïalehkai ka jylla ki la khur ïa ki takma ksiar ha ka Rhino Cage Fight ba la pynlong da ka Assam ha Dibrugarh ha ka 6-7 tarik mynta u bnai. Kine ki kynthup ïa ka Naphishisha Sohtun ha ka Junior Kickboxing 30 kilo bad u Clevinshai Nongbri ha ka Mixed Martial Arts jong ka Senior Featherweight. Kine ki khynnah ki dei kiba shong ba sah ha Mawpun Umlyngka bad ki la ïalehkai ha ka Beast Fitness Gym hapoh ka jingai jinghikai u Bah Javid Sohtun. Ha katei ka jingïakhun jong ka kickboxing, ka Naphishisha ka la lah ban pynliem noh ïa ka Payal Sharma kaba na ka jylla Assam, katba ha ka Mixed Martial Arts u Clevinshai u la jop ïa u Rehan Ansari, uba dei u lahduh ha ka jingïalehkai Muay Thai. Halor kane ka nam bad ka burom ba u la lah ban wanrah ïa ka jylla, na ka liang ki bahaïing hasem, ki seng longkmie, seng samla bad ki rangbah ka shnong Mawpun Umlyngka ki la pdiang burom ïa kitei ki arngut kumjuh ïa u coach ha ka Lah Sngi U Blei naduh na Guwahati haduh ban da wan phai sha la ïing. Good morning, everyone. Hello. Good morning, everyone. So, we'll start with our junior bouts. First, in the red corner, representing Overwatching Fighting Club, we have Rehan Ansari and his opponent, fighting from Beast out of Beast of MMA, we have Clevinshai Nongbri. Come on, Bah Clevin! Come on, Bah Clevin! Come on, Bah Clevin! Ki bai khmat jong nga ma. Bekti. Very nice. Ready? Good, very nice, very nice. Very nice. Pynwan noh shane, pynwan noh sha kamon la jong. Kamon, kjat kamon. Sha kjat kamon. Sha kjat kamon. Sha kjat kamon, wat nym ai, wat nym ai bun kia, wat nym ai. Wat nym ai. Ïeng, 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 ïeng. Ïeng na to, ïeng. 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 Wat nym ai bun take down. Ïeng, ïeng na to, ïeng. Ïeng, ïeng. Ïeng. Ïeng, ïeng. Good, very nice. Good, very good. Mynta ground and pound. Ground and pound. Ground and pound. Come on. Come on, lang, lang, lang. Come on, come on, ground and pound. Good, good. Very nice. Ai, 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 beit, sangeh, beit, sangeh, sangeh. Sangeh. Sangeh, sangeh, beit, sangeh. Sangeh, hot. Wat, ai, ai, lock the shim na ryndang. Shim na pada. Wat, ai, ai, knee, knee, he's using knee. He's using knee. Come on, come on, hot, hot. Byrhap madan. Byrhap ko good. Lock, lock, katu, lock, lock, lock. Lock, lock, ai, ai. Kyrwat, byrhap madan, byrhap madan. Byrhap. Tan, eh. Come on, come on, come on. Ta good, very, kura ta, kura na dur, kura na dur, kura na dur. U sa ïoh kynjat, ha, dep ong ïa phi u sa ïoh kynjat, ha, wat te, wat te, wat wai, wai ni shini ne. Ha, lympat, lympat. Shem, pynhap sha madan, pynhap sha madan. Mele katu ka lynti wat te, wat te, ma saibor, ma saibor tu. Ma saibor tu, ma saibor. Breathe bha, breathe bha, mele, imat ïa u, imat, imat ïa u tu. Standing mele, standing mele, standing mele. Standing mele, mkhein point da, mele, mele. Mele, un ym ïoh ngeit ïa nga seh, mele. Ta na kjat, ta na poh kjat. Wat ai ka kjat ïa u, wat ju ai u kjat, ai u thait, u la thait, u la thait u ne. Good. Very good, very good. Come on. Knock out. Come on. Come on, yes. To, shim na, na jriang. Lock na, lock na, lock na. Hot. Lock, lock, lock. Shim na, shim na. Triangle, triangle. Come on. Lock. Ka kjat jong phi shatei. Ka kjat buh shatei. Good. Come on. Very good, very good, very good, Kelvin. Very good. Shim shatei. Come on, Bah Kelvin. Ai, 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 ai. Ka round jong ngi ka dei. Sngew. Ring bha, ring bha mynsiem. Ring bha. Ring. Ring bha, ring bha, ring bha. Dah. Okey. Keluar, keluar, keluar. Mon boy, let's do it. Come on. Come on. Come on. Get down. Come on, Bah Kelvin. Shong, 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 shong. Shong, beit, shong, shong. Bye, Bah Kelvin. Come on, Bah Kelvin. Come on, Bah Kelvin. Two round is our round. Two round is our round. Come on. What? Come on, ai, ai, ai. Come on, Kelvin. Shim beit, lem thaw, lem thaw ito, lem thaw. Lem thaw. Sit down. Come on, tiang, tiang, ah. Shim. Ngi dei Khasi ngi, come on. Bni ka bor Khasi. What? Come on, aye. Aye. Ayu. Sit down, sir, sit down. Nile, nile, nile. Sit down, sir. Yes. Ai, nadur, nadur. Nadur. Nadur, nadur. Nadur. Nadur, yes. Ai, ai, take down, take down, take down. Come on. Take down. Come on, very good, very good. Come on, come on. Leit beit, leit beit, leit beit. Come on, leit beit. Ra, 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 sir. Come on. Yes, yes. Mount, mount. Come on, mount. Yes, mount now. Mount. Shim beit tu position, nai pynlait shuh. Nai pynlait shuh. Come on, mount, mount. Mount, buh kjat sha khmat, sha jrong. Sha kjat. Come on. Wat khih shuh nangto, wat khih shuh. Till the end of the round. Come on. Come on. Yes, wat nym khih shuh, wat nym khih shuh. Very good, very good position. Very good position. Come on. Mount, mount. Yes, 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 yes. Come on, Kelvin. Come on. Come on. La, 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 la. Yes. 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 Come on. Come on. Come on. Come on. Wat khih shuh. Wat khih shuh. Wat khih shuh, wat khih shuh. Come on. Come on, come on, come on, come on. Wat khih shuh, wat khih shuh. Wat khih shuh kato, eh, beit kato. Eh, beit kato, ka point la ïoh, la ïoh point. Good. Come on, come on. Come on, Kelvin, wat nym khih shuh, eh, wat nym khih shuh. Ïa shah la ka ïa shah. La ïa shah, ïa shah, la ïa shah kato sngi. Ïa shah sa khyndiat. Ïa shah sa khyndiat. La ïa shah, sei lut ka bor. Ïa shah, yes. Come on. Yes, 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 yes. Yes, our point. Yahoo! Come on, Kelvin. La ïoh medal. La ïoh medal. Come on. Come on! Wat rai shuh. Wat rai shuh. Yahoo! Yahoo! Yes, boy. Yes, got it. Yes, come on. Yahoo! We have done it. Yes. Very nice. Fabia, good. Very good. Next time, next time, next time. Very good. Very nice. Rah beit kti shajrong. Winner by split decision from the blue corner. Next bout. March shaphrang. March shaphrang. Team Sekhaw. March shaphrang. Sekhaw. March shaphrang. Versus Team Kongshi from Team Revolution. Please get ready. Up. Up, Kelvin. Red corner versus Fairly Fentin, blue corner. Please get ready. Come on, Api. Come on, Api. Come on, come on. Come on, Api. Alright, one, two, wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Ai beit, Api, ai beit. Wait, wait. Ai, ai, beit, na phi. Ai, beit, ai, beit. Very nice. Good, good. Hai, leh beit na phi. Wat leh kulmar, wat leh kulmar, wat leh kulmar, wat leh kulmar. Wei ar beit. Tang wei ar beit, donkam ban ei ei beit. Ap nga sa ong. Ai na phi ai. Good, good. Good, good. Ai beit, ai beit, ai beit. Wei ar, wei ar. Wei ar. Wei ar. Ai tai. Hangtu, hangtu, swing, hangtu. Hangtu, ai, ai, hangtu, hangtu, hangtu. Ai no, hangtu. Ai no. Hangtu, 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 wan stop shuh. Ai, ai, ai. Ai beit, ai beit, ai beit, ai beit. Ai tu. Ai, ai beit hangtu. Ai. Good. Dan, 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 dan. Swing na. Good, good. Ring mynsiem, ring mynsiem mata. Ndai wan stop ïa ka breathing. Ring mynsiem. Good, very nice. Ai, ai, ai tu. Ai beit. Wei ar. Wei ar, wei ar. Very good, very good, very good. Nice, nice. Yeah. Wan ne, wan ne, wan ne, wan ne. Sini, sini. Oh. Come on. Come on, come on, come on. Ai lang na phi. Ai beit, ai beit. Excuse me. I thought the clapping is there, no? I thought the stopping time. When I say stop, only. Okay. Next bout, Tentu Rabha, red corner, versus Khirut Phukan, blue corner. Please get ready. Kham ñiam, kham ñiam, tonight, kham ñiam. Kham ñiam, tonight, kham ñiam. Once again, sir.